Yo, i Bah Rambo hangne biang sa shisien, khublei shibun, kumno phi ïa long mo? Te paralok ba ïeit, paralok ba sbun, paralok ba sngewtynnat jong i Bah Rambo. Te i Bah Rambo i la shna ka reel da ka Humble RK, nga ai kyrteng kane ka reel, I mean ka gill, ym dei ka reel bakla phi bakla, to ym lei lei re to. Ki jinglong briew ba duna to. Peit, nga la ai kyrteng Humble RK kaba mut humble, kaba mut sngewrit, ka mut ha ka ktien Khasi mo. Te lada phi kwah ban join kane ka gill phi lah hi ban join, ngan sa accept nga. Te ha nga hi ym don noob, ym don pro, ngan paiñ lut beit ïa baroh na level 0 ha level 100 lak. Te ngan paiñ beit ïa baroh khlem da leh shiliang mo. Hangne ka gill ngin ïa long sngewrit bad ngin ïa leh skai sngewtynnat beit para Khasi, ngin ïa kyntiew iwei pa iwei. La i jong i doh i para snam, nga ruh phi la ïohi nga dang shu plie ka account, namar ka account rim nga la dep die mo. Te une u QR code phi lah ban scan bad phi lah ban join bad ngan buh u ID hapoh caption lane kynjang jong kane video. Te da phi kwah ban lehkai room hooid ngi lah ban lehkai lang 1v1 lane 4v4, 2v2, 3v3 katba don dos nga. Te ngi lah ban lehkai beit, ym lei lei re, ngin lehkai da ka jingsngewtynnat, ym dei da ka jingsngewmeng mo, ngin ïa sngewrit, ngin ïa lehkai beit da ka jingsngewtynnat. Namar nga hi ngi u dei tang u game, ngam da shim serious, te ngin shu ïa lehkai sngewtynnat beit mo. Te sa comment sa ïa tag da phi kwah lehkai. Te tang kane, khublei shibun, khublei shihajar nguh, sa ïa follow khnang ba phin ïohi ki stream kiei kiei. Ngan pynleh ki stream, ki giveaway, ki tournament, te sa ïa follow khnang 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 ba phin ïohi, nga ruh ngan sa follow back mo. Khublei shibun, to U Blei un dang kyrkhu ïa phi bad nang plie ka lad ka lynti ban don ka lawei babha, ïoh jia ïoh jhur bha mo.